nakabantaga Rio tarik jong mentau benai Agos bangin yalit nakabanta kani kajing penbena jong ke parti WPP bangin late ban yatur sepo sekretariat nakabanta kitu kimat Rio siputali kimat kiba iba dan ilapan snow ye pi ki pelok ki jonga te pi snow kumno ya kani kajing penbena kajing iba dan bangin late ban yatur sya te sepo sekretariat den reina kaliang ko jonga te ngala pej bat ngala sngap bahaya kimat kiba iba dan ilapan benasa kipa iba mo te ngasgo day bat ngasgo kumba anong kumno ngasgo scam bat ngasgo ya hap hiru adu kata-kata bat nakaliang ko jonga te ngasgo banong ba ni hap bet ban lek mo nakabanta kani kajing mi pa ba ban pen i sa kasorkar ba mangi kipa ba ru hawat ni kersan ya kani kajing penbena jong ka parti bat kajing simrai jong ka parti ban yami pa ba ha ka te kaski Rio tarik kepadela sni palaima te perlu kibi ki jonga te ngit ba lada pi ya poi te ngin se phun ngin se kontak ngin se kendu ketika sengi namal pun bagi perlu ki jonga ki ong pi le sarong mo bagi pi kendu hang ni hang tai ru pim jukran te rengan yutu ye pi bang itu ye pi lada pim kran yang namal bala bun bagi ni ki perlu ki jonga ki ba ki followers ki jonga te ngam itu su iwe hedin iwe pat te lada pi de ki perlu ki jonga lada pi poi ha ketika Rio tarik jong mentahi kata yo te lada pipoi lada piyo i yang ate sakran bai mo te ngat ngam judai re kabri ko sarong ko abai ban kran te hnrai nga konturu na kanika live video ka jonga menta bang kantu ya pi we ba lada ki bampat sno thoru sno bha banda pule ya gitu ki mat ki ba iba dan ilapen sno sangi ki pai ba ki babuan balang mo te khnang ba pin sno tho lapin kersian ne em ya kani ka jing khat jong ka parti WPP bangin late ban yatur sepo sekretariat bandawa na kasorkar lapis no syong hok ne em ngi hap ban da tip shwa ban ngi hap ban long shwa bangin ra ya kanu long ngi hap ban da suthu ten re ha ka jing snow ka jong apa de ngas snow mbaka biang palat bat ka de hok hiru yang ngi bangin yami pa ba bandawa na kasorkar ya ka hok ka jongi khamtam ka jing du jam jong ki samlai ki jongi bat khamtam kani ka jing timau ti siap mo kami kinong bala la ka sarkar ka thombor hingi kinong bala tidak ke ingin ya bam nada tur sakem lada trai ru sakem da ke ipat ngin bam te na kata kadaw ni hapan pensngo sa ka sarkar bang ki bakale ka sarkar kemut ngimdei ban susah jam namar ba kini kinong trai sarkar le kini ki ba im da ka tulop MLA da ka tulop MDC nani kini ki ba im tulop sarkar kemut kim sngo tho yang kinong bala te lada pidon kajing snow kia lada pidon kajing snow baka ban sisa kata kajing kia kajing shon ya kayeng kasem kajing pi bat kajing duk kajing keru hapo jong kejela kajing tengin ya mi pa ba ha ketika Rio tarik te ngasukar pat ya pi palok kajing lada pidon kajing snow banga snow mangama te henry kata ka shong hakarai kajing pi te henry ngate ngan lek be ketika sini mo te pi pat pin ya lek ne pi me lek ro kata ka syong ha ka jing snow ka jampi rila da pisno kia ko mas no kia mangate ni kalpat ipi ki perlo ki janga bangin yami ha ketika Rio tarik angin yami nanti lut baro ka lada ngila lengi di ban yami lut baro ka weka jelami khaliama ten rail seto lesen na Goro Hills lesekin don katu kat ni ki basa aslong leseki badon sisai kata ka jing snow kia ya kata ka mat kaba kani ke parti WPP kale le sikila bandon ki bami te rei khamtam ngi ki ban narilom khasi ban jantia bangi dei ban long ki priu ki bayatli ban ngin pen isha sarkar ba kajing thombor jong sarkar bat kajing lebor yang ki pat ki barit ki baria ngi i mentaba kat kajing le jong kani ke sarkar ngi snow sisha bak kada jakham hadu kata-kata bat ngaru ngadon kata kajing snow khia hadu kata-kata bat ki khon samlaru ki bom yo kam yo jam namar balai kajing le jong kani ko sarkar ka long bet ban thong kam thong jam bet tangi ki brio le jong ho kata kata kajing sisa amdei bang sukuno an ring yu i hina ka por bat ngiru ngi don MLA u balai sno bat ka sarkar ting yu i sisa ba yo kam bet tang kini ki badon jing dei bat ki MLA ngi ki bam itho i ta ki MLA te ngi jin jar sisa ki khon ki jong i ba ki thep kam ladam dan be itho na kaliang jong sarkar dan lei ru em nginum yo
te ngi kum ki kemi ki pa bangi don ke jingkit kli ya ki jong ki khon ki tingi de ban mi sakmat ni de ban don jing tiang jing ri hawat na bon ki constituency mo ki badon ki MLA ki badon hakaliang jong sarkar bon sien hi ki don me ke jing tiang namar bale ki tiang ya ka scheme namar ladang ile persya ya sarkar kemut ngido ya ka scheme ngido na gini ki scheme simet te ki bak shat million ban ai haka sisian sansnem kataru ka dei beki ai tang si phone khat ar hajar ru khat ar khat 100,000 te hoi wat la daki ai ru kadang dei ka hok pan tiang te rei ha ka jing syam ka jonga hi te kini ki MLA ki bas thu ela de bangin sarem dalai ru em ngin myo sho re ki tu ki scheme ngi la de syam ngi la de thu ba hapo constituency jongi ru ka sai kalong kum ta te kata ka hok ka jongi nginum yo sho tela dangi syukersan do yap do embe ye kini ki nong pencot ye kari ka jat ben riu ka jongi ki babam no ya ka hok ka jongi ki pai ba ka angin sa syuyay long maraw bait kumni pala dangi dang ye bit tang ita isi hajar tingka ka por puni thabot kemut ngin sa syulong maraw bait nakapor sa kapor mo ten re ngit bagi pai ba ki jongi ki pai ba jang kari khasi jantia ka jongi menta mut ki lai smu tho lut mo bai ita isi hajar ita ikhat san spa inomara jingman toy ya ka yeng kasam ka jongi du si hajar tingka san snem kanumara dalile ka jingman toy ya ka yeng kasam ka jongi tingi de ban yo be ja ka hok bat ngi de ban nim dei than ban sukmi lenti bangi thabut bangin sukmi lenti betang bangin yo scheme andai ka bakam kong santam kalong ba ladangi yo ya kinong sensar ki babaha kinong sensar ki badan si saya kata ka jingkit kli ya karibat ka jai ben ko ngi song sangan bat ka kamai ka ji ka jungi ru kapyang kebit kabyang peng ya im kan pe menta haba kanika district council ka khang ya kanika company ya ka ningal aklet ka kateng kanika company ka ba wan hanong ra ne kumno katu baka district council ka klem ai ya kata ka license mo bakin wan sengkam sengjam hang ni hapo jong ka jela ka jongi namar ka jing ki pendu no ya ka ta ka jing bala ka jing trai ka jongi te ngas no ban ai khuble sisa ka district council ka ba la khang ya kanika company lada kawan kata ka company ki brio ki basu bala ki basu syong haki dukan ki bare ru kum tu kin sayap kin sadu no ya ka kamai ka ji ka jong ki bat kan sedang hiar so sisa ka jing kamai ka jongi namar ko bang ui kini ki jingwan jing kini ki company ki baper kini ki company online no baik kum kani ka Flipkart kum kani ka Misho ka bala yo ban rung man kamai ha kani ka jela ka jungi ka jing hiar bala ki ya ut ki ya nam manta ba ka yo ka hat manta kambiang shu ki brio te ki ya thit ki ya pet be hi mo tang ba long bala kambiang shu namar ba ki brio manta ki la imbe tang ha ko online ba ki brio manta ki la imbe tang ha ka mobile te na kata ka daw ki dukan ha po sinong pot haw ki ba di jan ki ba di tiar ki ba di kinu ki jing don kam ki ba man shwa ka juya yo ba ha ki sinong ki thaw ha ki yo ki hat manta ki la du na sha ba palat namar balai ki lawan kini ki company ki ba nabar ki ba wan ban khai ha kini ki dong ki than ki jungi menta ki la rung shadu ki kan dong kan shot ki don ki sinong ki jungi man shwa ki ba kim pat la ban tempoy ki tiar ki tar mo te ki dang salia ban online namar ba kim poi direct ka po sinong handai menta pa de ki la poi be direct ka po sinong te ka jing du nong ka ba kraw yang i ki pa ba mo ki barit ki baria ki ba syong dukan ki ba di jan ki ba di tiar ki ba di lut ki jing di ki ba pher menta la yo lut ha ki online na kata daw kalong sisa ka ba susi do kata den re na do ba ngiyo ibat ngitep lut iki barok haj na do ba kawan ka WPP hi hapo district council ba na do ba ngiyo ya kini ki MLA sangut ki MLA na po ka party WPP mo ngiyo ibat ngitep ya kata ka hok ka jongi ru ba hadu ka no kata ka hok ka jongi ka bangi dei ban yo ba do ka no ba ka sarkar ka le yangi ngisas mut ho menta anda kalami ke parti VPP henry baro sikatang ngim jupusi ngi suknyum tang haki rempe yeng gi jongi henry ngim no di ruban kan ngim no di ruban mi te henry menta na do ba kalawan hi ke VPP sibon hi ki brio kila no ban kran ya ki jing sisharu kila no ban mi sakman bat ki ban persya ya ka sarkar ke bak sarkar kam de ban le ru kila mi bon mo ki jing persya ya ka sarkar ten rei man swangi shu em betang ha ka jing knyum bat ngi shu shania betang ha ki sang bhalang ten ring yu iba ki sang bhalang ru teng mo ki ya ki sipor da nang tu kila jar ngim tip ki ja cha
tip gila thaj ban yaki ban yakran ber sarkar ngin tip naga igadaw te henrei mentana do bakami ka VPP ngi don shisha kata ka jingsngan te na kata kadang ngi ngaru ngakarpat epi bangi de ban kersan bahaya kani kaseng VPP khnang ba ka ribet ka jaj ban riau ka jongi kan wan shisha kata ka jingkala hakani ka jela ka jongi ngan pulis ini komen kindan ngating kersan yu barden ban ngasno ya hab ya kijingle ibarden shanwar te hoy ba kadai shisha namar ba ngayu iban ibarden nadu ba idang sedang ban rung hapo jong ka politics hadu menta I klempat kelaya katakan nongrim ke jong imo ka ba ngiyu ina ka pos ka por ba ibarden hadu mentaru empat kelaya ka nongrim ke jing jong iya ka ribet ka jai ban riu ke jong te wala shibun ke jing kan tho shibun ke jing kan no rei kita kinum sno hai namar balai upat jong kari kasi udan ringkat bat I namar upat jong kari kasi menta ula start bat ula yu I shisha ya kata kacing trei ke jong ka parti VPP tingang ya iba adan ngala itu nadu mensua ka por ba idang tana kata ka HS haka UDP nang ta ngam te bilarung kado teliki siang tang ba ka banga itu mga ya iba adan kade haka por ba idon hapo jong ka HSPDP te nadu apa kapor be idan hapo jong HSPDP ngala put dian bat ngala sengap bahaya ke keren ke jungi bat ngam jungi ahirupan keren ha kita ki por ngadang long kena mo ngatraya kita ki por tip ngala yo tep bot nang ampat yo tep ngam kan mau syo nang ba kat ba iwan ban yalap election hapo kasinong hapo kadong kathan ke jungi ngam jungi ban sengap ya ke keren ke jungi namar ida keren sisa nadu mensim bat hadu menta ke keren ke jungi katang ne betik kum nadu ki por ki pangadang kena manga na kata kadaw nadu ba mi hi ke parti VPP ngala terang sisa bakan wan hapo jong ka ni ka konstituensi ke jungi mo ten race new bok bangi klem yo ya UMLA hapo jong kani ka konstituensi ke jungi tadi bangi UMLA tu ki por ngatrai wat lada ka rem ru kan rem khendiat bat lada ka job ru kan job khendiat ten rei hapo jong ka konstituensi ke jungi slam bah bangi lakwa ka jingkala ten rei ka jus ki di ki cu ki priu ki bami na ka parti mon kini ki parti ka kham khang bet tang ka UDP ber ka HSPDP hi hapo jong kani ka konstituensi ke jungi ten rei nadu pawan hi upra ha ka MDC election kemun ngila da job dan buram sisa but hak MP election ni tingi da job dan buram hadu kata ni la yo hadu ar phau san hajar bot tam ka vote mo na po jang kanika constituency ke jungi te ngatharai ba hadu mentaru kitang yene kini kinong kersan jong ka parti ke jungi te kermen bangin yami pa ba hak te kesni nriu tarik te ngin si kendo pat ngin si sempat haka wipat ke video te lada ki don ki perlo ki jonga ki ba yale ja haka te kesni te ada pi itu pi yang ate pemde ban le ranyo keren be nyangan keren be jepi si don buon ka tu ke ningut ki brio ki bangala le ki sinong ki thau ki jong ki ngam itu ye ki henre nda ki la yatu nga o banga de perlo ki jong pi na po FB gum ta kum ni ngi la yas ngutana ni le keren ni la di sa ni pap kwa te mo te piru ki perlo ki jonga ki ba pe yang ate la da pi yang haka te keslim de ban le ranyo se keren be te kuble si buon ngen si kendo pat haka wipat ke video